Hagajing wan jung jumai ba au snem khat pras ba khandai Pyinyo hanong ba Shillong bat kumju kishnong ki baha papo kari khasi jaintia ki bobon ki yeng ki sem ki la sha punjular kunthop ru ki jingdon jing em nadu jangam mai mariang bat ki we henrei ka basngo phla bahadu menta dang don pat ki jingtei ki ba ki dang ne kuma ki long kata nadu plasna yaki kawai na ki ka bo Shillong mir la yo pantring dor ka de kawai na ka yeng sa ka badan na kishnong Nohwet ka badan na jan Pynursla East Khasi Hills kadi ka yeng sa hadu menta shim layo I bandon ka jingkala namaru trai jong te ka yeng halai bor ujuyai persyang men penne eka khnang kanlong ka jingpeni nam ya ka jingshna jong menberim na ka benta ki pateng banwan patkumjuru ya ka perthei hi barok kawai Hakajing yo bani kren bat upa Pynsho Khongji ubalong trai jong kani ka yeng ulai thu pa yakani ka yeng la tai husnam khat pras pa kandai pho ula pentep ru pa yakani ka yeng la tai khlem ta sa prek wala ka de ka yeng dieng ani ka yeng suwa kani ka yeng yo jumai ba amen te nga ngam la ban khin yo ta snam amen te shun tat te tat si spa no phu spa pra phu snam kom thau ni ka yeng te tak buksen da kawai tak da kawai khlem dan kotat thum dan ai tang da kawai be su a lo long ba su a sanam kum nei thap da pu ding to kum ne ka jing kal thap da thro to pi da ban patai khniat khamnia bai de uri namar kum ngi I menta kimpunan kam prek man swa tem lon prek ne ka jing lum ta ron don lum ta ron don ti hakunur kom ki penyang khai kham prek yang mi tang di sat tau diet tau ni diet bang te Nohwet diet ta te te no so ro di sat dei komune ki ne to tai te hadir baki repair hatu pi pen kam prek na pi kham pen kam prek pada pi le untuk koju ba le la kum koju kum bala long swa man swa suya ta bedone jerme la yo jin nuksa te nang ba la kum yo jin nuksa te nang nakaliang uba Khongji ula pentep ba ka por bakaliang ban saplang ya ka tanom uju khot ekinong song snong banwan yarab la pa re ka ne dungui la bon marhab ai bam habai di na kitu nang yarab mawan man kasni marmta snam nga penulit por han hali saus ni ban sinai ka ne ti ai bam man ka mit man kasni step sni man mit ai bam jong lut di tan tak re kita gen bawan yarap su wan yarap kum to man kasni ni pam ni no plang lo ten ro le pam lo mu ka su ya ni snong ya ni pen ba ai tang ka bam ni habakali kumno bakani ka yeng ka dang yang sa adu menta wada por bo jumai ba ulawan hausnem khat pras pa kandai Pyinyo nakaliang uba Khongji ula pentep kat kum ka jingtep ka bodon ka te ka yeng ka don ka jingki henry ka khlem shim la julor ulong kumbalong menta utrang banyale an penne ya ka te ka yeng henry kam de ka basuk pat nama don bun ki jinge opal bawan jumai kam khlem ka na ka su pat kum to ti su pun khe pat pat ba kum to ban be su ka no si tai thang ni si ti pi hata jungon jumai ba khlem kata kayene pi la ban patai khniat hakunur kom su khlem kum ta la ban piang no hakunur kom thai ga la ban ka su khlem kum le ko su pat kum to ti ra pat khen ne pin be pat bang yang be pat to kum to thik ta swa su tan lo to lai ta ma su tan to lai bang ia khen ne pin khe ro no di sta bang yang be khen no di sa bang ia khen na bang yang be la khlem se tai pin khe na tai se ne hakoi kaliang ka khon jong ba Khongji
ka kong iban sara khongsar kala ong namar ba ka Nohwet ka diga jaka ka bakring gi kinong cho kai perthei na ka jingdon ki jingkeng thiet dieng ka angnot ba ka ni ka yeng ru kan long ka wei ni ki jaka ka bala ban kring ki brio ban wan ban chungo pat ka kermen ru paling ba ka ni ka khubor ka sarkar kan phaikmat pan chem ni ka yeng kom ka jingpen inam ya ka jingdon ki jingtei jangki men barim Oka jingkwa jongin pensat bar mentam don syur pi hanya sobat hanya senong jongi rom don syur kum kani kaying kadon tang kani dan siapa badang rit jongi mangi telong indai kibri baduk baduna dai te ngim la ban sna da kawe kaying ke sa bet kum ni da kani te hadin pat kat ba nang sai ke perthai te ki wan ki turis bawan pet kai to ki parasnong ki se alam to ki paring kit kharang to ki khasi rom to bawan pet kai Teki ong kan ki ay mensim yang penat pensak namar mentam don syur ni. Yang anut ngam ta kapor mi ai kapor nganut baru penat pensak kan ni kum bai ong lem ki nong wan pi kai kan ko lem perthai wan pi kai yang penat pensak bet ni ong ha penat bet dia la pesang penat pen ha kum ni nu poto ong mi nang kwai poto la bu lim ta snem ni kasa na do mensua ni poto na ni do mai ba ni dam ta snem la jili yo ne long ba repair not bung hem broke ma jot ma de la thap le ba thap snow Hato pi yo da ka jing siu ne pi yo da ka pisa na bikiwan ro ni ne pi yo na shu ai khlem bu dor ai ro ngi long dak don gitu ki bas ngau no men sim ki ai hi te don pat gitu ki ba ayu kim don ai ro gitu kim ai ro ngi tingi kwa ban yo jing yarap na ka sarkar phi ba long ban pentip man a jing tip chaki ba halor tang ba ngi pat badang ya duna te mari ba rang duna kan yang pula putih te stom phi ba hakoi kalyang ki patba kani ka shnong ki la pensnguru ba ka sarkar ka deban ithu ya ka jingdon jong kini ki jingtei sa nam khamtam e ba ka dei ka bla te hsuwa jong jumai ba jong snem khat pras pa kan dai pinyo na lor ka ta ki la pensngo ba ka jingwan pat jong ki kam pen roi chan bon ki jingtei men barem ki la chan tu lut hakoi kalyang ru usiem ka himau khairem Dr. Balajit Singh em ka ba ka shnong Nohwet ka hap apo ka jingpet pa jingkhmi jong u ulong bo unsa batha ya ka office jong u banlum ya ka jingtep hadu katnu tali ki yeng ki blasna man barim ki bala man long kum ka jingpen sa nam ki don hakate ka shnong kita ngin wat kita trai ngin wat ki ngin khot ki ngin ya kendu ki kam dade ban khot sini ngila ban phai ki lundok ki menteri jongi sethi ki ni pet ki ni slok bat ki ka don ki jinge ni kalau menyeram, kumung ong mentan, kabuan kalat kelenti mentah, kemudian desu, berong bakat jengduk, dari gidon kemon, kan kanglat bakin yuk menang perskem si eka. Hendrik inget, bagidon, kita mendon, maral di kita we kerkom barim, 4 yuk prek, kapor hendai. Jadi ada gidon dan yang haduk mentang barim, kita mendon hakata kerkomi, bah nundai du prek nar, pindahi kemudian pener kami, nganget bakidan tergijuk hi. Di gidiang lu kim di gidiang telai lain mung ding bae ba hadwot bar kisiet ken dah de hi la de ka yeng da ka yeng simet sieng te kan chong arta da ka jing kloy jong kitrayeng kan ku ai ka ba kidon ku jing tu la kidon em ka ta ka jing nyo koridor ka ta yeng bat la da kalong hanon la da kalong siap gi jon jing koridor ngin ye simenta ban pek ba hakan ukur kom pengila ban ajumut iki hakan ukur kom pengila ban ajingrap iki te kilat ki bun kan por mentang ki bun kilat tending ningkong kan song kitrai te de pesung thu bat kajuk ba mentah ka ki khun ki jongi lanang lestat lagi don kum kun nyokori kata kam don jeng e ban pendep kata kila bandon ke jaka ka ko bangin taus ka yeng thma ka yeng ka juk mta ka yeng mau ka yeng dibelat yeng dieng ndrei ka tu ka yeng barim kan ka burom yo to ko long yeng hi bakin penek sa ki me ki pa ki ni jong ki pla bo yo to ka yeng men ndai bar kumno ba kai ba kadang dan balai ba kadang dan tak long ka jinjong burom jo ki bar ka degi ka jing ne ero jo ki yeng
มันบางกี่เท้ากี่บางกี่มาร์ตัวกี่เดียงคำตำบัดเชอรี่วาร์คำตำละดันกุมภาพันธ์เวทกี่ได้เป็นตุนเรียวบนตับแต่อย่างนี้ติงเล็ดตราวอย่างนี้ครับอย่างสั้นเล็ดตราวแต่นี่นายเป็นจังกระสันดอกดันแต่อย่างนี้เป็ดแล้วพี่dari suntuk badan apa nomor tu ingin siap iki kun kajar kan ba kamu menur ide menyari sumar kata in persur ki badan ki ide ki bala ban sumar daladi dum da kumta kinum ne ya ru mentah dari gador kono ji ajumut ini ajumut ban penyerap si iki kuma benang penek sa kita ba khlem gini gini kam khlem cheni ka khlem cheni ini setai te uneu resort supen bet nuna la yen bet ki nhặt tụi bạn nó tôi bằng bệnh hình này nhiều đi sạch và cái khlem thế này là sụt tầm một cũng này là cái địa là khlem thế này là cái địa là khlem thế này thì sụt còng cái địa cái nào phải bảo khlem sini cái địa lao lên nó bao quan hôm nay liều phi u lên chỉ tay quan sini không chơi cái gì u xuống lên chỉ tay usuan sini, dah, ada khlem sini, tempat unau lah kedian, ada khlem sini, setai, ke dia, sak.